Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing bompat biang ki jaka syong na kabentaki pat ba nong wan pet kai ha kamadan New Nongston. Kalapan long ya ke New Nongston Sport Social and Cultural Club bahkan shna hino da ki dieng bat ki lentang habaro saudong jong kamadan. Ban penkre ya ke lempung ya lek kai ke bahe du asor Nongston bat la ruban ong wat West Castles District ya ke belatip ru kum ke invitation knockout football tournament ha ke baka kusnam baro kan long ship holak tingka. Uba GCM le President ke New Nongston Sport Social and Cultural Club habakren bat unong thok khubor. Ulaya thu balasdang bansnai ya katei ka jaga syong ha saudong jong kamadan. Ken thopru ya ka jaga khre ya ki kenhun ki bawan yeshem benta. Bat na kaliang ka klub ka kermen bahai kini ki khindiat tayo onla ban penbyang lot ya ki jingdan kam ha katei ka madan. Nakaliang jong ka klub ka jungi ngi la yele kan bala ban penkrek penkrum ya kini ki jinut kam ban penbit penbiang shua pangin sang ya kene ka tournament ka basi polak ka bangi penlong na kan New Nongston Sport Social and Cultural Club kane ngila ya la ka basi benai dunai ei bangila tre la penkrek penkrum ni dang ele kan bala ban penbit penbiang te kamadan tu kenang ba ki tim ki bawan ban ele kai kini yo ban ele kai da ka jing stunat da ka jing kon ka mensim ban sim menta ban ele kai ko kane kamadan te ki jing lu jing step nilai elek kan bala ban thaulat thaulenti ban ngila pendut ni nak klub ban UI kini ki galari ki bangila shna ki jing jaka syong nam ta ki pajba ban pekai nilai elek kan bala ban pendut pensep ban ki lenti ba ki pajba kini yo ya ka jinggun ada ki wan pekai kini yo ya ki jaka syong ka ba ban aram ki pertunat ki ban pej ya ka jingile kai ringkat ba ki jingile kai ba internet Shushu laya thu ru baya ketika lempung latmu ban play perdano hakalai pawai tere ubanai risau arhajar apawar. Bat ka kenhun yale kai jong ka klik mauli kala ban yakun persya ya ke United Sports Club na Kolkata. Te ka jing temu jungi ban tang ya ka jingile kai jong ka tournament polak ila bo ka jing temu ban tang kalai kui trik pada Oktober arhajar apawar. Haba ki tim ki ban ya kun ban kendo ane tournament ila ada China ila ada tip ki tim ka United Sport Club kabadi na mohon bagan Kolkata kan ya kun ban ya khud kini lek persya bat ka klimoli kabadi ka tim ka baklan bor na po kan ka dong ka than jungi kata ka ki jing tumu bat ka jing plan ka jungi ban wanra kan ka tournament kalong ban pin ya ka tap ka phong ya ka jing tibet jungi player ki bawan na bar khnang ba ki samla jungi nang ne kini yo ban sakhi kini yo ban siam kan uksa na ki player ki bawan na kan ka tournament Ka thong jong ka klub ban penlong ya kate ka lempung kalong bakan pen I chiki pat ba jong ka than kham tam ya ki samla yale kai bakin pet nuksa ya ki rang yale kai neki players ki banabar ti ka thong ka jungi bangi penlong ikane kalong bangin pen I chiki pat jong kan ka than jungi kumjuru ya ki samla yale kai jong kan ka than jungi bakin pet ki nuksa ya ki player ki bawan masyabar namar ki bobon ki tim ki lawan banis no la ne ban pular banis simenta nadu na Kolkata ka United Sport Club ka ba de ka tim na po man bagan na po Manipur na Mizoram na Sikkim North East United na ta Guwahati Town Club ka Maulai ka Shillong Lajong ka Langsning nang ne na po ka Tanjungi ngidon atli ki tim ka Kid United bat ka Klimoli ki bala wan banis simenta hang ne tingi pediang rutang khanriu tili ki tim ba kini kun ya kan ka tournament ka basipolak kan tang be nadu ka round of 16 ne ka pre quarter final te nakaliang jungi kumba pili menta video ngindang penkrek penkrong ngindang penbit penbiang ya poro junul kam apok kan ka madan bat ki jaka syong idon ka pai ka tega ying trap ka bangila shna kali ka jaka ka bangi shna lam ta ka dressing room bakini ban krek ki player ini ele kan bala ban penbit penbiang ban ya be ya ka standard jong ka jingile kai ka juk jong ka pathe ka bamanta mo ban penbit penbiang jin ka mar khoi Laya thu ru baha kane ka lempung ki babun ki kenhun ki banwan yashem benta ki long nadu na Kolkata Manipur Sikkim Mizoram North East United Guwahati nanong ba Shillong bat artali na West Khasi Hills Mustang
Imtip ya kita sedin nakaliang juga sport club yang penbet namar bakade ke tournament ka bae ka jinglu jingstep mangne kam lesu ka pakai ka jinglu jingstep jungi yang ne kan boy ki saupo tan bola komplit na to dong te ngilabu ka tiket nam tagi paiba kalong sispa iway iban rung sport ka kamatan kalong na ka round of 16 ya ka bahadin ngila man penne lene ngila pan penkiu kendiat kat kum ka jinga jo kapor kat kum ka jingmi ru ban buria ya ki jinglu jingstep ka bae di bagi penong jungi ya kana ka tournament ni marba ila wana ene tournament ba community baki pagba rokin kinuan bantaki panwan pek ya kene ke jingila kai sai kumba pilih ya kene ka jaka syong nam pai cuti kai ila target lag nunok sa hadu ko hajar ngot kinrong cuti kai apo kene ka madan bantaki ya ke jingila kai man la kasiu ga ngila bu ban penlong ya kene ka tournament man la kasiu ga jokan yo no ton ban community ba ngin penbet mentang ngilak target ko pra ko ajar ka capacity ka galari ban sina nam pai ba nam kai ban ngakentu agar pat ya kipai ni kon jo ka dong ko than jungi ba pinuan pasaki ban sim menta ban ai ka mensim ya kinong pikai ya ka jingil kai haki ne kan ke tournament namar babon ki player ki team ki badi na shabab ti ngikentu ya phi lamba ka jingwan ban pikai ki jo phi lamba ka jingwan pasaki jo phi ini nak kalian ada transport social and cultural club gidang lah bandang penong mo tournament di bakame susu apa kena kemadan jong kan nuftan bagi paiba video pasaki banpek ya kecil kai jong kini player bawah siapa. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.